ro ia ka jing ha jung uplay lada utrai day ka ying ka jing tray ka nong tray ka long le no e lada utrai yada ia ka nong ba ka long le no e ia ki nong ap man ap ira ka long le no e man tray stum ta kata nak penta ka jing im man ki dang step bat ban ya mi nawa utrai un pendap ia kita bawi kat ba kidang yo tila kot kabalai ki kun kilang ka jing ai soba now utrai kilong shisha jingker kun shrang ba upri udan aba udang samla kilong kum ki khnam agak di unang hilet ma suk uta ubri udan shibun kum kita ki khnam un shadam aba uyak nu nang shunjung aga jaka jong ka jing bisha